हमें का कोर्स नहीं आएगा ना, अभी तुम लोग जाने पड़ेगा अपना बस्ती में। जब तक आपका कोर्स लेबर लाइसेंस ड्रिविंग लाइसेंस नहीं होगा ना, अभी इस वक्त में जाओ अपना बस्ती में। अभी जाओ इस वक्त में। Shibunta ka Safe Giantia Mission ka Giantia National Council JNC haka atarik yayong kalahiyar sa kakarkhana Deobilat ka Amrit Cement ban khanra labor license but trading license jongkinong tri barjala haka de ka jinglait khanra la yalam khmat do NC Shadab Chairman ka Employment Commission JNC bat me ban telang sukhlain secretary ka commission rengkat ka jingasan ran lang kinong yalam kai CEC ka JNC kalakam bahakani ka jingkenra kalalaba daki phau phongot ki nong tre barjala ki bomda ni ki kwat ki sla ki babyang bat kumta ka JNC dakawai ka sor kalabe yaki mardor bat mahamru yaki company bakim dei satya banwalam briu nabar klem ki kwat ki sla ki babyang la mahamru bayaki company bakim dei banthung yaki nong tre kat baki trai muluk kidang la bantre kini ke jingkenra ka seng kalong Shibunta bandawa pentre kamno ya kamat ka baka seng kalabu hapo ka Safe Giantia Mission kata ban shnano daki polisi ki bethamai halor ka thungkam thungjam khamtam haki kerdan ki ba ki briu trai muluk kirang la bantre po Giantia Hills ki bangila yo I badon Shibun kita ki company ki ba wanchene hendre wat la kataru ngiyo iba bun ki daki dekhar po na engem tip na ene ki wa la ban wan na Bangladesh na na kino kumbangil yo iba kemdon kita ki kot kisla ki babyang handai kadba ki khum samna jong ipat ki don hakajing ya ki long jobless wat lada kila dep ban pendep ya kata ka jungkule kaba ki bahe de kidang shong haying kimdon ya kata ka kam ka jam ka jongki kalong ka jingkhya ya ka yeng kasem kalong ka jing ya ka yeng kesem bat kumjur ya ki kun samla ki bam yo kam yo jam ki shu kila de ban pule re kimla ban yo tre kam sarkar bat kumjur hakini ki company ki ba kebela shimlut ya ka resources jongi ki pendon kam ki manufacture ya kita ki product jongki ande ka jing mentoy kam don pat ya ki kun samla ki badai ki trai meluk kumtangi don ka GNC ka idon kam bandawang na ka sarkar bat bentre kam ya kata ka polisi bantung kam tungjam lene ka State Employment Act nang bakan long ka jing mentoy ya ki kun samla da ka badon ka ain bat ban buru kumba rapau hadu pendai pau persen bantung kam tungjam ke badai da ki rajela kini ki ba omdon kot don sla ki babyang ngila penkrek lupa ya ki kali ngin phak lek phai no ikilang ba jong kini ki kali ki ba ngila penkrek lupa kenang bakin lek phai no chisendon na ki jika ki ba ki don angkum ka jing sedang bat ngin peteng ya kini ka jingle jongi bat ngin lek ru sakebe ki company ban check ya kini ki bangi check ya ki kot kisla sakebe pat company ru kembang ile meni kesini hane ba mandai